Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kyrteng duwan ba long Blei. Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kyrteng duwan ba long Blei. Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kyrteng duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi ba la sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ba la sniew ïa ngi. Wat ai ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Ko Blei ka Maria, kaba lam ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa uba baroh, Nongthaw bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun uwei jong u, U Trai jong ngi, uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah la phna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la leit pat na ki baïap, u la kiew sha bneng, shong ha ka mon Blei Kpa uba donbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki im ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsngewlong ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesta pisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshahshit jong ba kynisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshahshit jong ba kynisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshahshit jong ba kynisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshahshit jong ba kynisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshahshit jong ba kynisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me kaba ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, un biang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba don bor, Ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba don bor, Ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shynrang U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ha jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka u pohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka throng ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mat die jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngit bathiang ïa kito kiba tynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, present in the Holy Eucharist, we worship you along with all the people all over the world who pray in your presence at this moment. We believe and acknowledge your mighty presence amidst us. Although hidden in this piece of bread, you are present with all your glory, with all your might. Lord, we offer you our whole lives to you, with all that we have and all that we are. We have no merit to plead our cause before you, yet trusting in your mercy, we bring all our prayers. We give you our whole life, our sorrows, our afflictions, our sins, our struggles, pains and weaknesses. Lord, we offer you this place, this campus, and all the people in it, along with all our prayer intentions. Jesus, you know our miseries, you know our struggles, you know the fight, the battles we fight every day to survive on earth. You know what we are going through more than anybody else. Although we fall short of your expectations on us at times by our constant fall into sin, yet you bring us back, you call us back to yourself with your tender mercy, with your tender love. Jesus, we offer our bodies, our mind, our whole being as an offering before you. We pray for the people who are praying with us online now and their special prayer intentions they have during this Divine Mercy Rosary. We surrender all of them into your loving care. Jesus, extend your mighty hand, your healing hand, your protective hand upon all of us, and keep us closer to you always, that we may always remain in your grace. Lord, we offer all these prayers at your feet once again, honoring you with our praise. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Heal, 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 heal. Sanctify. Glory and adoration belong to you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Heal, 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 Jesus. Heal everyone who is sick, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You heal all people who are suffering, people who are going through various forms of struggles today, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Wash us away by your precious blood, anoint us once again, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory Jesus, glory Jesus. Surrender, surrender, surrender. Sanctify and all, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.